Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kung kadak ka jingkin mau burom ye ki laingut ki kaitor ba paunam jong ka rilom khasi. Kata uba skendrowels emle, uba rana khar kengor, bat uba ar warok pede. Ka Khasi Students Union kala Pynlong ye ka Rynsan Ïakob Rwai online ka bakinong ye shimbenta ki la ban Rwai tang ye ki jing Rwai jong kini ki laingut ki kaitor. Kani ka Rynsan Ïakob Rwai online bala penyai de ka cultural cell jong ka KSU kala sedang nado ka shitarik ubnai naitung bat menta ka Kylla ka Nyngkong lani ka first round kala poi sya ka bakut bat ye ka jing Rwai jong kitu ki bala sya jit ban rung sya ka Kylla ka baar lani ka second round on tap ha ka YouTube channel jong ka Khasi Students Union ka ba an pelai pai ba ha ka shitarik ubnai nailur. Kila don bungut ki biye shimbenta hagani ka Rynsan Ïakob Rwai bat kita kinong shimbenta ki kentup ya prangut ke kerdan reta henyo hadu kat waisnem solo kategori kat prangut ha ke kerdan jong kerta kat ar hadu kat nyosnem solo kategori sapu arngut ke kerdan jong kerta kat pra hadu arpu sansnem solo kategori bat arpu prangut ha ke kerdan reta ke ba arpun riusnem sheneng. Haga grup kategori pat ki don hadu arpu waitli ki kinhon ki bayashim benta.
Compare what la na long unong well Tang baki kam tingan bin there You brill la ka na du bastang Tang mi pertei Jiao ki umat tang Udrei shito Ban yo kabao Jing im shakmat Uha banja Hajing is by dictador yala kajong kali mendehang ta ule lembor udah kenpo ya jing ijong Kori ba i ba tiang jong i kori in nhau trap in nhau school Rip na rip hoy rilong kasi dap dap shabano rimpo Hang tam
berkah Ïakob Pynlong Deng deng kỳ one lòng không kỳ chính phục sneer Cam tâm Ïakob kiba la lên Un xin yang